Presiden Joe Biden ke US, ulapan pau syo menteri rang badu ke Israel, Naftali Bennett, hakani ke sengi balang balala, da ke baong ke United States kan Iengskhem bat ke Israel, Hadien ke Jingthombor Lehnoh padang shen, ke balashim ya ke Jingim, jong ki katway ngut ki beriau, tang hapo ke shitayo. Ha ke Jingya keren lengba ke phone, Biden ulapan pau ke Jing Sngolam, halor kita ke Jingthombor Lehnoh, bat ula ongru baka United States ka Iengskhem bat ka Israel hapdeng ke Isreal na ki kam Lehnoh bat terwaru ya kilat jingyarap ong ka White House. Ka Jingthombor Lehnoh ka balaja ha ka sengi baar balala hajantal Aviv kalawan ra ya ka jingyap jong ki sangut ki breu kata ha ka Jingthombor ha ka sin ka balai hapo ka nekari tang hapo ka chitayo. Kinong syong snong ha ki benta jong ka sorit neirang bat ki benta bamarjan ka sorit ramat gan kilangat ha ka her serngio hadin ba uwei ubriu ulat herkuli na phang ya kinong let nong wan hadin ba ula syak siat yap ha ki bor pulit nakaliang ki bor pulit kim shem layat hu ya ka kerteng jong utei unong thombor henrei kilat pathai khubor ka Israel kilaong ba udei unong Palestine ubasyong basa hakathan West Bank ka Israel bat ubala syong patok hadu sausnem ha Israel kila pentip ru ya ka kerteng jong uni ubreu kum udaya hamarsha u Presiden ka Palestine Mahmud Abbas ubadon hapo kathan West Bank ula penmi ya ka jing penram ka bom juk ham jakot halor kate ka kam thombor ka jing sha peniap jong kiriu pat ba ka Palestine bat ka Israel kan shunang penjur shu ya ka jing ya kan at kata ha kapor bangi layak sat banwanra ya ka syongsuk syongsan ong kalat pathai khubor kebalshim ya ka jingkran jong u Abbas nakaliang menteri rang badu ka Israel u Naftali Bennett ula ong bakari ka jong u kala sakhi halor ki kam pentriem jong ki Lehnoh